Balei te pha pa thiah kumne kumba ïoh? Te pha kum tang ngam ta kynthei. Ngam ïoh samla te me pyntext tang mo. Me text tang hai te me mano ban fail. Ai lang mong pudina masala ba kin fail. Balei ni ki kynthei da text me ki reply, me da text me pat kim ju reply re. Nga dei u guy committed te me bro, ki kynthei ki text beit ïa nga. I me pynïarap text tang mong da ne account jong nga ta mong. To khuslai re ngan ta account nga sa pyntext da account jong me ruh. I me pynïarap pan number phone nang mong nang. Ah, wai, number phone re khuslai re bro, kane ka dei ka sap te me bro, number phone ruh nga sa pynïoh khuslai re. I me pynïarap kren lang me ngam nud re te me. Lang. He? Pynïarap kren lang me. Kren ma nga hi, samla me ruh kren ma nga hi. Oh, ta mong kren. Kumne te me me leh ta ka da me nud re. Me kwah ïa u lang samla. Nga kwah leit spend time tang khyndiat me ban ïa dih coffee. Tang khyndiat mynne ïa u me thied dai 10 wan tang khyndiat. Shim lut mong baroh package. Shu bud da leit kynduh samla hap leh kumno lei. Ah, ni kynduh samla leh kumno. Hap leit kynduh man ka sngi ne kumno. Man ka sngi me kynduh tang shisien me ïa samla. Me kumne hi men sa ïap single kum.